ukena maulai bong bau sing mentah udan hazu pirai bani oi bagi sing gelemi mentah hamadan ar hajar arpo perangin pelaj maulai kublai sibun yai chairman hakani kapor lada bot katkum ka jaj jong iba arden ngalade si parakur namar ipajonga bat ipaju iba de si para tenrei namar bangi aya ka jaj kmi ngim de si parakur ni de si parakha kublai sibun nakamenta jong pi baro iba bike bodna ibarit kotbor ibla ai ka jingkran sekmat Kong thei pinda ibadon hari kapor kum kandidat kam tame ya iba hep sekler i MLA ibadon burom jongi imdan bangi hakne kapor kabamanta da kaba elect laka jong ka kamram kum minister na kabanta ka roy kapar jong ka jalahi bro kwe keren kat bakren kita kilang persya kini kinong kersan kitip laka jong ke benta kak kentin nong wei kalau penjob MLA yangi menta saya sisin ngin job hak election MDC kinong kersan jong ke parti HS PDP kiba ublay ula kerku hakipor baro ula sya yangi men step bangin yo i ke jingmi jong kesngi ngi yo iro habanda step kesngi kila tenju yangi da keba penlong ai ke jing yalang menmit Henry Devan tip ba menmit kere ke por jong using lada si pau baje ngidang wai jing yalang nang kendrot mentalain nyo baje hakan sing ong kampat slap kane kadai ka jingelang kabanging ini kendu hakane ka klepmat namar ngi ladang imet kat no ro ngim salia namar ngim dei ki kan besar ki bahab bandeng yit mat yong pek ki kan besar ki badeng yit mat yong ngaken mau ngayos ngau ya kejingkran jong ki parlok ki balamina naka parti HS PDP kamper la piong ba pide ki berthi lane pide wei ro kumbaong unang ruai bara saj A saj B ngila tip lot jinglong jong pi lechuk ngingim don kano kadaw Henry kelong kumba pilong kumta hingi latip ngaken mau hakabakum kene kapor kabaladon uwe unong kren nubala shitham ula ong hamar kasa balada pilong ukoliat ngi ki David ngin penkelon Henry nga ong hakene kapor ngaken mau ya ki pausnam ki baladap manbang rang don hasnong hamauri a nganga sutenat bahaban ya dum kumne namar ngalahe haka umpniang syarat kadon kawai kapor bai para jonga haka jinglek kai haying ikum lek dengkai ya kayit kemat jong imei te namar ba iduna kemat kayit kemat kebehe pawar ba ipara idang pulekot artat uhap usnyo hakakot idengkai ya kayit kemat ikendet ilenyar ngiang balai kaong uknyang waladan hangne ngilawat ngiwat ngimlap tu uknyang ha kabakot ngilap tang usnyo ngilalingo ngong yok lese lopet suki hadin ban pensisa ya kata ong iba jongi yo lese gade na kayit kemat endala persyang sisa ban pejayit kemat udon kat kamok hantang isa snutu
ba pleng la siat ke yit khmat batang usnyuru ladon kat une dei na takadau baki parlok ki bala kren na ki ki parti ru habakim sonut ban kren ki parti ki la pensit yang de ban kren be da ai da kum sai rum pan nut da ai da ka kiat rum pan nut pendeng da yit khmat yong andala pendeng da yit khmat yong kelat bakade ka yit khmat ka bahe powar mar senyo I ya bahap sekliar kat kelang udon bahap udah ubah kamret ban yanga banda de baki pet yanga lagi mong su tango koliat do ngamtip kinong we dei halor kata kanong rem kabang asnotho ba pleng ban ya deng yit khmat yong tang por election kamlong halor kata kanong rem ngaso ban ong ipi kiba pule ke history pi de bantep laong bau David udai ukna uba bhabreu kumunai khat sau senia Henry kaba ma kalong ba kita kiba kren kim dei kiba bhabreu yo karong bat kayit khmat yong kaju ban kam David da kibriu kibom dan kadur David ngesyo kalayalam bakla nalor kata ka weipat ka jing fer kalong kat kum ka history ka basisha u Goliat udai urang ba jong kipa jepom u David udai tangu kena nang tangi sultho ba u kamret u kena ablang kumbang iba banyo Goliat Henry ka ba pla menta kam David dau bala san pos nam penlong Goliat ya bahab badang lai pos nam kata kadai ka history ka belak thongpong ngang ong hagani ka por ka pamenta na kaliang jong kinong kersan kibai ku jongi kim juyo I ki kan basar jongi bakin deng yit khmat bangin deng yit khmat yong kumba ong gitu kiwe ki parti kila keren mensua khmat ki ong ba kiwe ki parti kila pendeng yit khmat jerngam ye ki paj ba ban bam plang lajong menta ki pendeng da yit khmat yong ya ki kan besar balai bandale kumdo ha ka jinglap jonga ki ba deng yit khmat yong ki ba bun ki ba dei ki dok isnam jongi ki ba duna de khotmet ki ba dan hamot pran bat kabul kabar nang ta habang ipej ha ka film madras ki ba deng yit khmat yong ki de ki gang madras kata kadai ka real story ka bang yoi ban wanra da ki gang haki campaign ngenom la ban pediang kat banang mi kisngi ngayo sngauro mene ka jingkren jong I classmate jong I candidate jong ka WPP ngala sutu syai mene ba balai yo tiket plan namar ba idon I classmate lada uto bawan keren mene uyo tepra hamau tarasan kipra kilaban tam yang isibut Henry lada uto umio tep kebut hamau tarasan ngintam mangi sanajar but Daina takadaw ngi hamau tarasan yong omdon kamban wanra nabar namar kimyo tep but ngi don kamban don para mangi teha kani kapor nga soban ong kane kan long ka khubor na kabanta jong phi ki parlok ka ba phi juyos ngau ngim julai batai start ya kasor selong ngim julai batai start ya ka maulai ngim julai batai start chenong krem dadaya hang to watang di saru ngim judi kata kade ka jinglong ka jongi Henry menta lawan ban yalam bakla data kinong yalam kibak kam yalade baki di nongsor yangi kiong baki de kinong kendang namar yalade ba pilabit pilabiang pi ong yang iro bomdon kamshu pi palai krong iki pajba kaktien pi deban tip kong suk
uba ai ban yo bopdang haba pila penitu hakmat ka pertai bapi dan yo kandidat uba dai utemen basan ngakwa banong wat nong pendon penja burom ya kata kekerdan le keren im kum kata kekerdan ngidon hakarensan election MDC na kabenta ban kenmau ye yai pastor JJM Nichols Roy hado district council mentala tha akimat kum u pastor balai kiwe ki buri ki persang banwan penbiej data ki briu ki bana syawai banwan penduai hang ni nganga syuong baro sekerta nganang perkat baka maulai kadai kadono jong kajaj benriu namar bekirang ba snong hang tu kidai kiberakit kiberaba sisaya kajaj benriu henrei ngausi banong bamenta hakini ki kindet sngi ban yoi banong bakita kirang ba snong kibala trei ki kampaj ba nado badang yong usnyo hado banda nyuli kisha FIR menta ngangayui bakane ka benta kabang ngikum kinong song snong ide bantep ken mau ngide bantep ka ka jingdon jingam jong ka molai konstituensi ngasu jer nang kartu katne ki infrastruktur ki ba songdor 1000 crore seneng ki bom judon sewei ki badon pi ki ba pitip hangno kidon ka fast battalion hangno kedon ha maulai mauyong ka ISBT mentang kedon hangno ha maulai ka Shillong Politeknik hangno kedon ha maulai ka Nehu kedon hangno ha maulai ka Martan kedon hangno ni kwa ne am bakajing sma yutung jong ka Martin kanwan pen sma hamau tarajan ngaong lade pikwa ban kran sepang ka clean politics ra ar pausan hajar teliki pra pen kuchwa ya kawa kra pen kuchwa ya kawa sing ya kawa tum tum hado ban kad dalong bandi kum kawa kensi bapin sutu ya kajing ya per jongi bat mapi pa ya ki volunteer jong ke VPP tong ka si pilar nawa kensi satong si pilar nawa kra sadi pengat hadin pada bamja long kumno lada bila not bandi da ka wa kra hadin ba bila ada bamja bila dan hok ban keren sepang kata ke clean namar ngi kinong kendong rungi soto kamut ayu kata ka kentin hado menta ngidon kal air ka bukhoy ngidon karukom perkhat ka bukhoy ngidon ro ki ki wa ki bukhoy namar ya ka jing khot jong ki ki wa bon chin ki pech kade ka jing long jong ki breu dainam baro nang ne ngatarai bun kibala lek pej ye ka ksaj no kalikai donem kibala poi ya ban lek pej ya ksaj no kalikai kat nongut kibala yo bandi ya ka ke betuj ha ka ksaj no kalikai padon ken mau weiru bayo bandi ken mau ke jing khuj ke jongki kan sulong tangkum ke jing pernai jong ka ksaj kaba pitang sutong haka kelat pinyo i ke jing jabo ban supet na jingai te ya kaksai ke ban no na po sona paniru kali kumju kaban no na po sirpiru kali kumju henry pitang sutong hak pela pimnut bandi kata kabang sukwa banbu kum ke jing sotu ya kinong song snong gijongi hangne hapo mau tharaisan kalama jong ke parti HS PDP men ki paus nem ki banging idang red kala yang persya ban penlong damsaj ya kane ka snong kensi
Ken mau bah wat nom wan haram. Lada pimpat tip ba pidang suan chong kha hadin. Keli ya kiriu teman. Kata kadai ke history. Bangi mensua hang ne haken si. Ban kren persya ya ke parti sing. Kiriu teman kimiye ki bentiu. Yang poit dan Henry parti sing kata en chenong kencira. Kamdei bengi jeler. Kamdei bengi jeler kata kadai ke jeng sisa. Teha kene ke por ke pemerintah. Ngas ngau ban ong kino kersan ki jongi. Kirang don kiyo sekmat ki benang inang ya kendo. Henry namar bangile ya kendo. Ngikwa ba pinom wan pai da ke jeng sano. Kinong kersan jong ke parti ke jongi. Kumbala kren ni barit menta. Katma kaban ap hadin ka arpo sau tereng. Kan long chicken hun kilamali chicken hun kilamayong. Ngingin don hakaliang na kabantaban pen im ya ka jaj ka khong jong imei. Ki wei pat kin pen im ban pen ksan ya kata ka jaj ban aino show shenrang. Kan mau pindai ban pek menta mano badan hakrung jong kita ki jaj shenrang. Ki kentai hasor silong da ka buram lada ki oi kene ke jingkren ke jongaru ngakren ya ke jing sisa. Hasor silong don ar jaj kitei. Don kitei kendailat. Don kitei yodo. Pin itu kumno ngan batai pi. Kitei kendailat. Kidei ki bariam kum ki model. Kitei yodo. Kidei ki bapong salwar hapo. Ki kersya najrong. Kita yodo. Ki balasya pendan kam haki mender. Kidei kinong kawang mau. Hapo district council. Hakapor kaba kelem CM uba Arden. Lada keren ei. Kinong keren jong ke parti WPP pin sayo ngau kinong baik. Kilai cha yodo kli ngiong balai ngilai cha yodo. Kine kilong kemi jong ikerhai senong kidon. Ngin kli naki. Tang nak riam ke baik ngila itu. Kumbala ruai itu iba mene. Tenrei ngangong baka parti ke jongi. Kamdon por. Bangin yania. Kamdor por. Bangin ikan thok beriu. Henry ngong hakni kapor kabamenta. Kum kinong kersan jong ke parti HSPDP. Ngi don kami kinong kersan ki bas kam ki bane ki bakhuj ka jimut je perkhat. Ki wei pade ki ap klep ya kita kinong kersan ki ban suwan thep ei. Pawan pan pisana using. Salai thep saupra. Kataru kandidat pra kiong hana badui teman besan. Katamu karukom hikai kum ki teman besan. Dei kane plang sajot kajat penriu ke jongi. Kum kinong sensar ngide ban snguthu. Nakaju ka sentur ka bawang. Ombet banyakran development hakne karensan mene hang nehi kiong ka stadium. Kan mau ka kentien ka pikran kala penjam dau ya ka long renyang. Tak dau ngapej mene pot bakidang long jingalang. Kato ka jingbe ka ler. Kalama ka kedum kop-kop. Wadangi menta bom don leer su kalama kadang ring mensim. Namar balai baka jing sisa kakren beriu ong kaktien kasi jongi. Bat kawai kalong ba kine ladang ngap ya ka jingkren lada kikren lai ngot kikren lai jingmot. Wei kuran da kumwei wei kuran da kumwei. Enda lej hayo markasa kren da kumwei wan haken si kren da kumwei lej sasya kenrut kren da kumwei. Ka parti HSPDP kamlong kumta. Ngi kren kumne lada halendat lane markmat ru kumju ngilong kumta ngi wan naki senong jong piru ngi kren kumju dainam namar ngimdon kata katok ke syukur ki kentho menta hana ladon kinong kren mene kiong bangin ya bread plastik hang ne banwan tam kising ngangong kata ka akor kamdei ban kren
lada kasnang ka bangila kmelen pi bro sikata ngiju ong pek nuksa ya kan nuksa babaha jong kinong kensi kan mau yo kan wan kapor bangi haban seneng ya ka patang gaban wan da ka baong wat nom long kum kinong kensi jet mapi kawe na kita na kaliang ko jongi ngi wan hang ni om bangi suan bernya hendrai da ka jengkit kli ni don hak ni kapor kumbang lakren mene haswa bangan sa penkut ya ke jingkren ngakwa ban pensai yupi ya kan nongrem jong ka jaj benriu ke jongi ya kan nongrem jong ka parti ke jongi balai ni wanra menta ya ka kandidat ka badai ka longkmi don kiba ong hana baka kentai kam day ban job election na mau tarasan ngaong hang no la tho hang no la tho kata kadai ka jingkren kotlan naman ma phi lei pilamut ban pendu jaj sendon di ki kentai bat jaj bat khong day nak takadau kabang ngingi pha da ka long kmi kan sam da ka jan kerja hapo district council lada dan ki bakwa ban ai jaj pa kan kum da ka jan kerja na rendang namar kinong kensi kinong permadan kinong labertun ki area jongi sane kyong lada pile tiribiri ngin song hajan kerja dainam kata lada ki dan ki briu ki bale tomet ye ki kentai kyong ap hawe ke ngin shongin song hajan kerja i kongthei in sa leja district council lada dan kita ki bala terang man ajai kepa ngin pa song hajan kerja wana mo thakaisan ngin pen tuj hak ne ka wa kensi ni don hak ne ka por ka bamenta kum kinong shong snong ka bangi deban kan mau ngala perkhat ngaong namar bau to parlok jongi ubakren sapang ukolian kadai ka history kabakan jable nga perkhat ngaong yo lese kadai sisa ka bayoi ngam dei ban khen ben uru namar kar kom kren mau kalong ba udei ubal ahi kailam ye kiwero ya kata ka jingtep hanrei ngaong hakane kapor ngire ban tip hakane kapor kum kita kinong sarai balang sapang ka history ngaong yo lese uta uparlok jongi ubadeng bakla ya kayit kemat yong i kumba udei Goliat Henry yo lese udei Mordegai udei ban pej ha hakajing pej hakajing tiang wong yo udei Goliat kibatip ya kata ka history kide bantep uei Mordegai nakabenta ka judgment riujiu bat ka ka Esther kan mau ya ke history kinde ki parlok ki belakam ya lade baki de ki David ngambakla lada ngapet ya ke dur ke dar ke jongki dan ki basum sisin si benai dan ki basum sisin si tensnam kapara jonga sisin ke syong kali rengkat ke ong menade menmir lating ngong klempep yo kidei kinaman unaman habau la thau ban penduk ya kejaj benriu jiu ulariam daga ding pasi kabasan phau pro ban pasi yo Mordegai namar usngotho ba une udei unong yalam lada yaune unong yalam la yo ban pasi no ya kini ki pajba belin supenyap kumba penyap ye ki langkun Henry hakabakum kata kapor habau tau nong yalam ulios ngau bau tau naman do ladan gajing mut ka basneu lami ublei ulabu ya ka Esther ka kentai ka balui kumikong thei pinda imdei ibala jabo haka politics la ong baka dei ka badang khoj ka badang suba
Kamdan kano ka experience. Ula pensngeu long keren yetho haus im. Yakne ka jingmut kabat sniu jong unaman. Hang ta habau haman ula don kata ka rukam perkhat. Na kaliang jong ka esta na kan mau kong. Lada kano lane uno kibal lej hakmat jong usim klem da yo jingbet karai kalong badeban penyap bej kadon ka jingting ngila chai rong in pai kong thei marwei bapli kan don ka jing sngo sir henry kata ka jing dawa jong ka jaj benriu hakata kapor kalong kum ka sau ka sian jong ka kur ka jaj ka jongi ka bamenta lada mentaum dan balej ha district council ban kren hapoka executive committee ya UCM uban long kumusim hakata kapor mano banlej te habakum kata kapor kilia kren kumbaya kren mangihang ne ngirai hakabakum kane hapdeng kamit yong ngide ban duai na kabenta ka esta kaban kansal lej hakmat jong usim na kabentaban keren na kabenta ka yap ka im jong ka jaj benriu henry kala kut jimut kaong lada pi pilat rai kum ka jaj benriu lada ban ya kaban